Ki para bangai bi baro sajisin hakene ko por ngayeng ban priang sngop hai pi iwei pi wei hot ye pi ki parlok ki projor ki baju ye shimenta rengkat bat ngi kum kabalang hakene ka online worship service ngap priang sngop hai pi shakene ka jing shakri alingin ya shakri lang yo blai de ka jing ngai ku scam bo blai unda isnei ya kaban kerkhu yengi lingba jong kane ka jing shakri ngap priang sngop hai pi namar kata hakene ka por bat ngai scam ru bo blai undon rengkat bat unyalam yengi lingba jong kani ka jing shakri ki para bangai bi ho ngimla klem da aingu yu blai nakam ta kani ka tayo ka balej no ha ka bangi lamat ya ka jing don rengkat ka jong u ya ka jing yalam ka jong u bat mangilong kumni kum mangilong bat bangi dang yo ru ya kani ka por lingba kini ki kor ki bor jong kani ka juk ha ka bangi nang la ya ka ban yai mani bat ban yai shakri ya u ngi song men shibun ru na ka benta jong kani ka sngi ha ka ba ban priang sngop hai I pastor ti khar kngor ushakri ujong ublei uban sa samru ya ka khubor hapdeng jongi lingba jong kane ka jing shakri ti hakane ka por sho bingin yo banya chikmat tungin ya pendam lang ha ka jing doi ngin doi ublei bu khpa jingi ba hapneng kumne ko try sa sin ngi damagi slak jat ki bakut ki bakantang gi jong me try ji subi ngi aingo me sa sin pat nakam da jong kane ka por ka ba me sha ngi bingin yo banya shakri ya me ko try hawai ko try kane ka por nga ITLD bat yakinang ya shimenta baro ha ka jing yalam ha ka jing penchat bor ko jome tu isnei ban kerku ya ka wei pa ka wei ka benta ka bangin pendap ling ba jong kane ka por ko try kan long shisha ko try ka jing yalam bat ka jing persat mensim ko jong mensim ko jome try just bi kerku lang yang ngi wei pi wei bat ya baro ki banya shimenta dak dalaki jong ki yeng ki sem ha ka banya shakri lang ya me ling ba jong kane ka por try sa isin nga IT ya ki benta baro ki bangin pendap aki kesang ti bulan bor ki jome tus ngowingi betu map na bagini pan mengidam keteng tribe unang penem jong Jesus Christ amen ngin beteng ya kajing shakri ka jongi hakene ka pon da ka bangin yas ruai lang ya kajing ruai ka balai spa prapu pra kajing ruai ka balai spa saupu pra ngas ngos kem jisu ulong jonga a ka burom blai ngayo mat lepa jing penem layo pat jing sius pa das nam bekordor blasat yanga mentanga penbena mentanga ruai ya ro nong penem kat badang em nginya ruai barok kini girkot kajing ruai ka balai spa prapu pra bat ngan ong lupa hadin jong kani ka jingruai ngan sakerpat ewe ni long kmi jong ka balang I Mrs. Resilience imli in saya lamingi ha ka pulien ka ktin ka jong blai bat ban bu ru ha ka jingduai bat hadin jong ka jing pulis dang bat duai ngan sakerpat ru ye kini ki khon samla ki ban sai hangi ya ka jingruai ka bekerpang kata inapi ramsi I Frida nongkenri bat I Ivanisa nongrum kini kinsawan iwe hadin iwe hakani ka por nginya shimbenta lang ya ka jingruai ka balai spa prapu pra Ngasngos kem Jisu ulang jonga akaburam blai ngayo malpa jing penim layo bajing seus pa das namba kordor sayangam mentang apena mentang arwai ya rodong penem kat badangim mentang apena mentang arwai nong penem kat badang im ngala ai telud ngasem sngobham jing men ban yos kau ten basawam hapo kamen sim layai pendam
tiên jing in các tiên jing ma men ta nga pen na men ta nga ruai ya ro nong pen em God badang em men ta nga pen na men ta nga ruai ya ro nong pen em God badang em ngala ai tin lun nga siêu suk jai ba lu nong pen em ngam siêu kus lai men ta ngai ai am shane nga pen nga shem tang jing ha tang ka jing in men ta nga pen na men ta nga ruai ya ro nong pen em kan badang im men ta nga pen na men ta nga ruai ya ro nong pen im God badang im Schwabing in let shoblay hakajing duai tungin ya shashkor katu katni kit khot nagaktin ka jonglay bangila aban shem nagasam ka bashispa ki bongkum ni tu yakin ot sngotan nat yautrai phi ka perthai baro tu shakri yautrai daga jinkmen to wan ha khamat changu daga jingruai tu tip bow try long blay long ma u bala thau yangi bat ngi long ki changu ni long ki briu changu bat ki lang brat ka chaka phlang changu tu rung shaka khurdop changu bat tu aingu jing aingu bat shaka phalau changu daga jing yaro tung aingu ya u bat tu kurkhu ya ka kerteng changu na bau try ulong babha ka jingi snei changu ka ne bam chukut bat ka jing shisha changu pateng na pateng benriu Matthias kalanong ka baar pusan ka baning kadekot baning kong hadu khadlai onda kumta ka hima ki beneng kan long kung ki shipo ngut ki thei sotti ki ba haba ki la shim ya ki sharak chongki ki la mi no ya ka ban letan yaw nong let kurim san ngut ti na ki la long ki bastat bat san ngut ki babiet kita ki babiet haba ki la shim ya ki sharak chongki kim shim la shim ru ya ka phnyang lembat ki Henrei kita ki bastat ki la shim ya ka phnyang bat ki krupli jongki lembat ki sharak jongki habau ta unong let kurim upen tot ki la samthia baro bat ki la yothia Henrei min shiteng sinya kala long ka jing purta hakmi wan unong let kurim tumi ban let tan ya u onda kumta ki theisoti baro ki la yeng bat kila heshna ya ki sharak jongki kita ki ba bet te kila ong ha kita ki ba start tu ai hangi naka phnyang jongphi na ba ki sharak jongi kin salip henrei kita ki ba start kila ya tho ki ong ba yo kan dap yangi bat ya phiru tu khi let ken sha kita ki ba de bat da ka ba thiet ya la de haba ki dang ya let ban thiet te ulawan uta unong let kurim ti kita ki bala kloi ki la let hapo lembat u sha ka jing khawai shong kurim ti la khang ya ka jing khang hadien kata ti ki la wan ru kita ki we ki thei so ti ki dong ko kan rat tu ple yangi ulai thu ti ulo ong shisha ngo ong happy ngam I thu
yapi namar kata to sharai naba phim tip lani yakasngi limne kapor ha kabonwan ukon ubriu to ini pendem hagijing duai kokpa janga ba beneng wan pendem hajan ki slajat ki bakhoj e ki jangme banai ngo e me ko try namang la ban yeng hangni de de jing siu spa ba de jing snei ki jangme iwan pendem hajan ki slajat jangme ko try namar melong blay uba blay ba thau ya ka beneng ba de ka khando ublay wa e jingi ublay ba dap de jing snei ba de jing snei ki jangme ki long ki ba thamai man la ka step iwan mandem manai ngo eme kham tam ko try bingla ko try ban long kini ki program bat ki jingya seng ki jongi lingba kini ki kor ki bor ki bamenta ya ngo eme ko try bangim shimla do ko try ki we bi ki sunday ko chi sube enre ko try la la ban pen sawai ka kateng ba khoi ka jongme ila la ban yaro bat pan don burom ka kateng ba khoi ka jongme lingba ki kor ki bor ki bamenta ya ngo ro ya me ko chi sube bachi bon ki la play ki yeng mani bedai ki ki jingle ba phla ki jongme ba me atrai ji su be mela control ki baro akani ka puthai but ngi bo ne khnyang jing pang ko try ula nang hiar bedai de ka ti bedai ka jingi snei ki jongme ba me menum I lat yo bamman ko try bon khang ye ki yeng mani ki jongi try ji su be ngai ngo eme ye ka jing ka jongme ba me yap halo ka ding phna na mta ki pop ki jongi ilong shisha ki brave ki pop but ki clot atrai me yo e ki do no but ki chingmot ki ching par khat ki jongi ablay me tip me atrai yengi baro ko try but au blay bon sen ni pen so si ek ban ko khoj ki chong me bon sen ko trying ni ring ni bakla ka jing em ka jongi hakalenti ka bangi ya man la ka sni ko try hagi tien ki bangi kren ko try ni pen so si ka jing em ka jongi ko pa be jongi re me melo blay badap de ki jing snei bakhano kano sien ko try bangi pan ma em he me long bakloi ko try ban ma be ki pop ki jongi a try di snei ban yet ban ten ju e ke do no ba ki jing mut ki jing par khat ke jongi a try yarab ingi ko try bat pan kho ka do no ka jongi sat ingi de ka snam ka ko dor ka jong me pandap ma me du man sim ba kho u jong me bagani ka program baro ko try ka bre ban yat ko ji sub kan long bala pandap du man sim ba kho u jong me dan ring kat ko try ji sub bikinong yeshim binta baro nado ki nong yalam jing roi ko pap e changa nado ki kham tamu nong kren but ki ba ai ka special number pan kop iki ko try de ka bor ka jong man sim ba khoj ki e mangin le ko try ngin le ko try bangin pen dep kom in rengin le ka do no ba ka ching mo chungi baro ngin le ko try na ma bangi e je me ko try ngin le ko try na man na ka man ta ka buram ka jong me be ki we ko try ki bam par yo mat he me ko try kin yo e ka buram ka jong me kin yo mat ko try ji su e ka ching penem ke jong me me ben dan ring kat ko try kham tang bo nong kran min pen dap ye u ka bor ka jong man sim ba khoj ba ka e ka ba mi na ka shin tur ka jong o kanum long ko try de ka jing start ka jong breu hen re ka long ka jing prasad man sim ka jong me hi try ji su be 80s nei ben dan ring kat ba ka balang ka jong me ba kham tam ko try bi kiram Pakistan ko try ki jongi dis nei ben pen hem ko try ki yeng ko stan ngi ngets kem ko try ki ni ki sngi ko try bing im la ban ki us ka yeng ka ba kan tang ka jong me ila pen hem ko try ki jing ya seng lang ko try ki yeng ki sem ki jongi ba ka ne ka long ka jing shakri ka baning kong ko try ki yeng ki sem ki jongi bala da ki yeng ki sem ki jongi ki long ki be shur hem ka balang ka jong me ro kan long ka ba shur hem bing nang la ban ra ko try ka lama ka gospel shame a try ki we ki bam pat ithu ime kini thu ime ko try ba malong try ki try us em ki sim u alpha bo omega bas dang ba do bokot melong mami a try tang ublai hi mdon a try ko we ki pat ki blay na lord jong me hi to shima try ji su be mami men don ring kat ko try ji su be ka balang ka jong i baro ko we ka bapan priang ya ka gospel ka jong me men I bor ko try ji su be men I ka men sim ka jing start ka bakan jaman sim haki pastor ki te men basan haki rang ba balang bare ki balang ki jong i baro ko try bingin la ko try ban pen priang ya ka gospel ka jong me to is nei ko try ban don ring kat bangi we pi we ko pap e jong i men is nei ban
pen dap ingi ka bor ka chong men sem ba kho chong me bangi la ban ma chai ka ching et ka chong me ila ban ma chai ka ching pen im ka chong me ko try ba ka gospel ka chong me ko try kan priang ka leng sat lak chong ka pathe shem ni atrai jisu be et ka ni ka por atrai wada me no ko try and re atrai this nei ban penon kam na kam ta ka buram ka jong me hi au ble ba ka e bi ki we bi ki yo sngo bi ki sha skol ng ba ko try ki tv set ki chong ki belang ba ki kor ki bor kin yo sngo ko try ka jing kren ka jong me ka jing pasyao ka jong me kin yo i ki khmat ki ba kan jaman se me ko ji sub e atrai this nei ko try ngi don ha padeng ki ching le ban ngi atrai ka ni ka put hai man ta gi don ha padeng ki ching e ki ba bon ko try ji sub e shi bon ngi kan do ki ching e ling baw ne nya uklam jing pang ko pa e changa re try ma me snai ban dan ring khat ban ngai scam ba shi bon ru ki pon ki phai shi ka ching kala ka bomod dan shi bon ko try ba e chong ki don ha preng ki jing so sik thang na mar ki jing yap ki ba e ki ba thon ki chong ki ba pang ko try ki hospital re try ka ti ki chong me to sub span ko try ka do note ki chong ki bikin light ko try nikita ke jing stambaro au bleng adwai me atrai men don ring kat atrai kham tam ko trai jisu be e begitu atrai ki yeng ki sem ki ba ma de ki jing e atrai ki ba bon apeng ki jing dok ki jing shitom ki chong ki ko trai apeng ki jing do noi jing ki kam ki cham ki chong ki atrai de ga ti ki chong me ko trai ka bala ban basai ki ba da bengi pet shame ngi phai shame nginum dan ka no ka jing ka do atrai yarap engi ko pa be e bingin sngo tho e ka ni go way ba dan kam tai ka ni go way ko trai bingin ya le re na khamat chang me bingin ya ko try bingin long ki ba hok ko try ba ki ba be ke ching shisha au ble to shem ko try ki do not ki changi atrai ki ni ki sni shisha ki long ki ba sni ko pa ba en yarap ingi bingin long ki ta ki thei so ti ko try ki ba start ki ba pen kre ela de ko try ji su be en ba ka no ko por ko pa me men wan shang long ki ba kloi ki ba let ko try ji su shame ba da ka no ko por ba men wan ma me ko try in long ko try ji su be en ki ba pen kre ela de yarap ingi bingin long ki ba start ko try bingin seal na ba kini ki sngi ki long ki ba sni ko pa ba e changa try rap ngi bingin ai ta ka ching nang jing start maning kam ng long ki jing shap teng ye me oblay ma me men dan ring khat bat ngi ko try ngi kini ki sngi ki ba long ki ba shi thom ngim la man le e ko pa ba e changi ba da try ji su ko ma me ong ko try ngi num la ban le e shu sha khlem ma me ko pa ba e changi dan ring kat ba ka ne ga ri ba ka chat ban re ga changi ko ji su ba e mi ko try ka jing hiar ka buram ka akor ko try bangi ki jing sni ki be shu khai ko try but ki bon ki jing shap ting ko bhar kom ko pa ba e changi ba na oblay ngi de tang ti ka chang me ka bani snei ko pa ban kta e ka do not ka changi bingin phai shi ki jing kala ka ba mot ko try ji su be ba bingin ya ya ka lan ti ka chang me dan rang kat ko try bingin ong sin shar ki changi ko pa ba e ki ba de ban sin shar ka ni ka ri ko try ya rab ki ko ji su be e bingin don ka jing sngo tho jing mot ko try khanang ko try bingin la ban ra e ka buram ka chang me ya rab ki bingin shem phang ni ka ni way begin kam makin pen red ko try khamat chang me begin dem krup ta khamat chang me kinum la le e ko try ka bor ba jing start ka chang ki lem ki phai be ki wa art ka jing start na me ko chi su be it do is ne ga ni ka ri khasi ka changi so she seen a try to walam pat ko try bingin la ban ya ka hok ko pa bingin long ko try kita ki be tip brew to blay ki be tip kor ki tip kha ki ba kamai ka hok ko pa be e changa ki ne baro ki la ja no ko try na ka ri ka ba e ki changi ne au blay se shi sien nga dwai me ba me men pha e ka bible ka chang me ba ka ni ka ri ba e changi ko try kan phai shi ka ching kala ka ba mot to pa nang do e ki men sim ko try ki ba ko dor nang et scam ko try ba me madang up ko pa ba e shi bon ki men sim kin phai shi ka ching kala ka ba mot ko ji su be de is ne ban gran na ka do not ka chang ki mdan bala ban le e ko pa ndai ko try do men sim chang me to pan kan do e ki men sim ki chang ki ko try begin yo e la de ko try begin ya le ret a khamat chang me bingin eat ya me ka do no ba ka ji chumot changi baro ko try yarap ingi ko jisu be eat ba khlam ma mengin la ban le e ko pa dan shi bon ki jing shap ting ki dan ki bon ki jing ear ki ba ke sau dong ngi ne ai ba ka ti ka chang me ko try kan ke sau dong ngi ba try me
la kular ko try melong ding do bo shan do changi langi ya ka them ka serngi ka jingyam ginom shap ding ka bas neu la dangi shania bangi it lot yala de hame ko pa be changa shemi gi balang gi chang me atra chi su be ki ba pher be dona balang satlak chang ni gari khasi be chaintia is nei banai bo ban pen dap ame do men sem ko chang me hi kren ko try ki priu ki chang me ko try begin pai sheme begin pet sheme ko chi su be bingla ban ya ka lenti ka chang me au shemi kingi ai we pi we ko try kani ko por bare kani ko por baro ko banang sa ko try chi su be ya ti ki bedon bor ki chang me ko pa ba me men ya lam ko try ba ka e ko bangi le kanum le ko try na bangin pen dep ikarukom lani ko try bangin pen dep ko try एक प्रोग्राम के चंगी एंडे को थ्राइंग ले न कम तक बुरम के चंग में ही शेमिंगी को मिंगी लोंगी वन हजन चंग में माप की पॉप किरिंग खांग की चिंग ना की चिंग मम नंग बन पान कर कम को मन के चंग में अगर करते हैं जीसस क्रिस्ट का पान के ने बारो आमेन snow ya ka jing khot it ublay wat la kat nu sin ni kendo ki jing e ba jing ten jo shishanim pen snap ne shashkor ya kiktin it ba Shaki jing snow ba birthday Udan hasanda jumpi Udip ya jing e jumpi Uyo iru ya donut bak thang Hadokat no ya jing so pitrang Kilang broad bala sakma Basyad batu rumah Banya beya ki Jing thala jong ka perthei Hang taru soi tan utarwa Spaburam Jane snow ba Henry baro long len no e Ladangi kenta you play Udan hasenda jumpi Udip ya jing e jumpi no ya jiso pitrang ukat baterwa pi kun bait ino hangta kirong Bapen thaba Udon hasinda jongpi Usno ya jingyam jongpi Uyo iru ya donut papang Hadokan no piot pikta
Ublay un kerku. Ya kajing syashkor ko jungi, ya kajing pulien na kaktin kajong ublay, bat kum juru na kajing duay. Parhaot ni ay kublay ru kerpang ya kini kun samla, kibala ay hangi ya kini kubor lingba kajing ruay kajong ki. Bat kajing duay kajungi kalong ba ublay unang isnay, ya kaban yay kerku ya ki, ublay unang don ringkat bat ki, bat unang yalam ya kajing kajong ki. Bat para bangay biit baro, ha kani kapor, ngin ya poino sa kawipat kabenta. Bat kata kalong bangin yo sngow ya kajing kren na kaktiin kajong ublay. Hoot kung mga laong niro kabasdang, idon i pastor tikar kungor, iban aya ko kubor na kaktiin kajong ublay, ha kani kapor hapadeng jongi, ngis ngo kumen shibun na kabenta jong ibala pelat ya kapor kajong bat kamtam ibala pinkok ngu iladi ya kani kajing kerpat kajong bainwan hang ni bat ban ay ya kani ko kubor na kaktin ka jong ublay bat ngim artatin ublay undon ringkat bat lingba jong kani ka benta ka ba mai in pendep Hagabani kong ngi aingu ublay bala play pat kani ka lat na ka benta jong ilang kum ki khun ka jong ya ka bangin yo ya ka ban shakri lembay kini ki kor ki bor ngayeng ya kani ka por ya ka ban ai kublay na ka benta pastor bapnya yang ni jaseng Reverend W Shala pada ka balang hi barok ka wei ya ka bala yang ai kani ka benta ha kani ka janmit ka balong ka sngi ka kraw ka kentang ka jong blay ya ka ban yasam ya ka tin ka jong blay lingba jong kani ka janmit ngai ku blay na ka benta jong pi barok ki bapet bat ki basngap ya gade ka program, ya ga ka balang, kala penyat, limba jong gani ka por bat haki klimat baro, ka jingko belai pi baro haka kerteng ka batyang, bat ka badan botam utrai bat unong penim jongi Yesus Kristus. Ka benta na ka ktin ka jong belai ya ka banga kwa, ya ka banya selok haka ni ka por, kalong ka bangila ban shem. Naga gospel ka jong Yohanes kalanong ka bakat way. Kadikot ka baningkong ter. Kapang padang ya ka bangalabu. Lingba jong kani ka benta. Naga ni ka ktin ka jong ublay. Kalong u Jesus Christ. Ulok haki por baro. Bad ukun ublay ubaim. Di syua bangiya chaprang tong ini apa syok ublay haki jing duway. Kukpa jong ibahab neng. Kumning iwan ban pao pan ahmat ka ket ka jing snay ka jong meh. Ban pen pau ko jisongu ka bakraw ya me namal ka jing snei ba ka jalam ka jame yangi ko ki khon ka jome hadu kani ka klimat ka bamenta bat ker pangru ya ka jong ka balang ka jame kani ka jaka ya ka ba mela ker ku ya ki no sharai ki khot kom ti balang ki long kmi ki long pa ki khon samna bat ki hep ki beret ni duai na markata ba menam eno yem na ger ku ya ka ba menang ya dor kat pala ka jong ka balang ka jome ba ki nangla atrai ban mat ya ka jing dor kat ka jome ngiken mau kani ka por ablay na kamta kitu ki badon na pedeng gijing pang ki sitom ki badon na pedeng gijing gijing le ya ka bamen isnay mandor kat bat ki iway pi iway to ker khu ya kani ka shakri ko jongi pen kentang ki benta baro ke bangi don ban pendap ker khu ru ablay ya kani ka shach ko na ka tin ka jome bakan long ka jinger khu yang ilang baro kum ki khon ki jame bat baro kitu ki bala ban yo sngo ya ka sawa juga tin ki jome pen kentang ya lo jong shakri nama dikini baro ipan Haka kerteng batyang ka jong Jesus Christ. Amen. Kani ka benta kalong ka bangalabu kum ka norim jo ka jeslop ka gospel Yohanes kalonong ka bakat way ka khat ka baningkong ter. Ya kani ka gospel la tho da u Yohanes ubadai ukun jong usebedi bat ka Salomi. Langit ru ba us Yohanes ula tho ru yakilai teliki shiti bat kum juru ya ka kitab jing penpau. Kani ka benta ka bangalabu ya ka jing slok ha kani ka pon na kani ka gospel Yohanes kalenong ka baningkong ka dekat ka kalenong ka bakat way ka dekat ka baningkong ter. Kaya tu ya ka way ka long ying ha ka way ka long ret ka bahapo Bethany. Kani ka long ying ka don langut si para ka Mary ka Martha bat Lazarus. Bat kani ka long ying kala dairu bani akan du ya kijing bat kijing sosi hakaba way na ki para jo kini ki argut kameri bat kamartha Lazarus ula dai ban pang bat
ula dei ban khlat no kata kalong ke jing kendu jong kan ka ying kawai pat ka bang yo i ling ban jong kan ka benta jong kan ka tin ka jong blai ling ban kan ka jingja ya kan ka long ying yo i na mar kata ban kan ka long ying ka long ru ka long ying ka ba jupriang so ba yo Jesus Christ ha ki po baro ka ba Jesus Christ uyo ya ka ban rung ha ka ying ka jong ki badom tong kata kai ka bang yo i shu ling ban jong kan ni ka long ying ka long ba kan ni ka long ying kalong ying ka badon ka jinget lani ka jing shania teli ka jongka ha u Jesus Christ namar kata ngin yo i la dangi puli ya kani ka benta na kani ka gospel yohanes nang bakhat wei khot ka maning kong dar ngin lap namar kata ha ka por ba uni u para jo kini ki arngut ula de ban ma de ka jing pang ki tom loong ba kini ki arngut ki la pha ya thu yo Jesus Christ ba u untip ya kani ka jingja ba kani ka ying ka de ban ma Bat om tang kata kani ka ying ka long ru ka ying ka badon ka jinget ber ka jishania how Jesus Christ kam tam hadin ba uni upara jongki ula dei ban khlat no ki para banget bat baro ki para mansim ki bakodor ki ba pet ya kani ka program lani ki basngap bat ki ba shashkor ya kani ka jing shakri lang ka jongi lengba jong kani ka janmin badi kitu baro ki basngap bat ki ba shashkoru ya kani ka jing shisha nakaktin ka jong ublay lingba jong kani ka jinja ka balat ho hakaktin ka jong ublay ngan wan ra katu kat ni ka jing shisha ki bayadai bat uni u Jesus Christ u balong u khon ublay u baim bat ublay u ba shisha uai uni u Jesus Christ u bangi kum ki banget lani kita ki Kristan nginget bat ni syakri ya u khamtam habangi pet lani ngi puli lingba kan dia ke jingja ngi lap ye ki bakrau lani ke jing shisha ki bakrau ki badon ha uni Jesus Christ u balong u khon u jong u blai ka benta ke baning kong kalong ba uni u Jesus Christ u balong khon jong blai u long u ta u bayo snow u Jisu u bayo snow ladangin puli na mar kata lengba jong kadega gospel yohanes kanong ka bakhat wei ka khat ka basaw kaya thu kumni haba ka Mary ba ka Martha kila pentip ya kata ka jing yashem ka jong ki ha ka ba uni para jong ki ula de ban mat ya ka jing pang ka jisitom ong ka tin jong blai na mar kata ka khat ka basaw u Jisu te ulayo snow bat ulong kani ka jing pang kam long sha ka ban yap Henry nakabenta ka burom ublay ba on pendan burom ya ukhun ublay daka kani ka long ka benta ka ba pen kan mau yangi ba ngi don ya uni Jesus Christ u balong ublay uboyo snow ya kita gijing duai lani ulong ublay uboyo snow ya kita gijing kerpat ke jongi kumba kani ka long ying kala kerpat ya kata ka jing yeshem ka jing kendu ka jongki u Jisu ulayo snow bat kham tam ru na ka benta jongi kum ki banget bat baro ki ba im ki basa asla jong ka perthai kham tam leng bai ki ni ki yar tu ki snam ki bangi la de banya le ba kan di ka jing leng ba ka jing wan jong ka jing pang ni ya kendu iki ba bon ki jing khusla ya ka jing em ka jongi hoi la ka long ha ka jing pang ki sitom la ka long ha ka yo ka kot la ka long ha ki benta ki ba phe jong ka jing em ka jongi bat kum juru wat ya ka jing du no ya ki dikhot jong ka ying lani ya kita ki ba i ki ba thon ki jongi kini ki long ki jing ja ki ba ngi ai leng ba kini ki sngi teng kum ki ba nge ni don na preng ka jing no man sim ham tam ha ba kini ki jing ja ki wan ban link shop ya ka jing em ki jongi ha ki ru kom ki ba phe ki para ba nge kani ka benta ka long ka long ka badon ka kubo na ka benta jongi kum ki bangen bangin tip na mar kata ba uni u Jesus Christ ulong ublay ubayo snow ladangi pa sha u ladangi ya thu ha u ye kita gijing gijing khuslai jong ka jing em na mar kata u Jesus Christ u yai khot i yangi na koi ka po sha wei pat ladangi puli na ka gospel Matthias kal nong ka ba khat wei ka khot ka ba ar pu pra u ong to an hanga pi baro ki ba khan ba ki ba khya ga jingket
dengan penjam yapi. Kata kalong ka kantin ka bau Jesus Christ uyai khot yangi na ka wai ka pot sa ka wai pat. Namar ulong ublay ubayo sngo ya kita kijing ke bangi ni de banya lengba. Kasam ka basispa ar huai ka khot ka basaw ka ongkum ni. Hakmi uta ubasumar ki Israel. Un samthya lemni yo thya. Kani ka penpau lani kani ka peni lani kani ka yathu bangi don yo liu blay ubayo sngo yangi haki por baro haki nuki khilemat ka bangi ya kendo ya ka pang ka sitom ya kendo ya ki kuslai ngi kendo ya ki jing ke ba pher ladangi pashu daga donot bat kaman sim baro ulong ublay ubayo sngo Diki par bangai kani kalong kalat kalenti ga bau jisu u khop na ga banda jongi bangin day ya ga bankit ya kita jingkit ke bakya haladi nama ladangi shim ya kita jingkit ke bakya haladi kan nam pen khusla yangi kan nawan ra ya ki jing bomhon ki bomsuk ha ka donut ha ka man sim jongi kani kalong ka khubor ga badai por na ga banda jongi bangin pha shu namar baulong ublay ubayo sngo Ya kata ka jingkot, ya kata ka jinggerpat, ani ya ka jingduai, ka jongi. Ka benta ka maar ka bang yoi limban jong kani ka jingja. Ngiyoi namar kata ba uni u Jesus Christ. Ulong ublay ubatip ya ka por. Ubatip ya ka por. Kan khot ka ban ri ka yathu kumni, ha kani ka gospel Yohanes nang ka bakhat ubay. Namar kata man ba ulayos ngo ba upang. Ula nang saat ni ha kata ka jaka ka baudon kata kalong bakaktin ke jong blay ka yathu haba kini ki arngut ki balong ki sipara ki layathu ya kata ka jingja bauni Lazarus upara jo ki upang u Jisu ulanang saat ni ti kalong ka ege ga bangimla ban mudur kalong ka ege ga bangimla ban sempang kumnu kata kala ban long haba layathu kumta u Jisu udang saat ni hakata ka jaga kabau udon kipar banget kani kalong ka benta ka ba penken mau pat yangi kalong bau niu Jesus Christ ubalong kun ublay ubaim bat ubasisya ulong uta ubatip ya ka por ani ngila ban ong ulong uta ubabat ya ka bor Jong kani ka jingem, lani jong kani ka jingya lenti ka jongi hasla jong kani ka perthai. Ublay utip, lani u Jesus Christ utip. Ya ki jingya shem, ki jingya kendo jong ka jingem ka jongi. Hakipor baro ki balalek no, lakalong hakasosi, lakalong hakasngobha. Ublay utip. Ya kata ka jingya lenti ka jongi. Ya kita ki por baro jong ka jingem ka jongi. Laru banong nama kata ba ublay ulatip lupa. Ya kata ka por ka ban sawanru. Ka jingya lenti kan long ka bakumno. Ki jingya le ki banwan ka jingem ka jongi. Ki para bangai kani kalong ka wai pat ka benta ka ba ka ni ka tin ka jong ublay. Ka don ban yathu yangi nama kata ba ki ki jingja ki ba ja ka jingem ka jongi. Kilong ki ba ublay utip. Lani ublay upenyan. Kat kum kapor lani kat timing ka jongu. Hai kini kisni khamtam ka bangi kum ki banget. Bat ka perthai ngilade banyai lima kini ki jinge. Bat khamtam ha ka jing dono khamtam. Ye ki bai ki bathon ka jongi ka jing khlat no. Ka balong kendit. Kalalong sisa ka jing khuslai. Kalau long sisa namar kata ka ka bangimla ban mudur ka bangimla ban sngo thu. Hoi haka jing sngo thu babun balang. Kalong ba kita ki ba thon ki jongi ki khlat na kata ka jing pang. Kata kalong ka jing sngo thu jo ki babun balang. Henry ka jing sisa jo ka tin ki jong blay kalong. Ba blay utip ya ka por jong ka jing ya lenti ka jongi kum ki bangen. Namar ka tin ka jong blay ru ko ong kumta. Ujub khat sao kan khot kabasan ka ong kumni ladang puli na kani ka kitab ka ong namar bala panti kana ya ka sni jong u ka jingkhen gi bana jong u ki don hame bat mela bu ye ki pot jong u ba umla ban rengkang ti kani ka long ka bakak tin ka jong ublay ka ya thu yangi
ya kata kapo jong ka jinya lenti ka jongi hasla jong ka ni ka perthai ka shong ha ka mon ka jong ublei ula bu ya kata ka sngi ublei ula bu yau tau put yau ba ngimla ban ringkang oh nak ka banta kiba ma dia gejing sosui kiba ma dia gejing guslai kiba la dei ban do no kiba i kiba thoin la ki long ki kmi ki pa la ki long ki khon ki ti la ki long ki bahayeng kiba sam kham tam kum ki bangen ya kwa ban pen ken mau lo ba ka ni ka jing shisha jo ka tin ka jong blai ka long bangi don yu ni ublei ubalong ublei uba im ban ublei uba shisha uba tip ya ka por jong ka jinya lenti ka jongi nama ka kitab u Ecclesiastes ru ka ong kumta kalandong ka balai ka dekhot ka basau kadon ka por ban yam kadon ka por ban ruhe kadon ka por ban snosi ban ka por ka ban kemen kumta ki par banget ha ka jingya lenti ka jongi kom ki khon ka jong blai ki don ki por jong ka jing shem ka jongi ya ka jing sosi ki don ki por jong ka jing shem ka jongi ya ka jing khuslai ki don ki por jong ka jing kemen Bat haki por baro. Ujisu utip ya kata kajinya lenti kajungi kom ki bangen. Kani ka long lamar kata ka benta bangani tinjong blai ka don bania thu. Ba kom ki bangen tongin long lamar kata ki ba shania. Ha kata kajing penya kajong blai. Kat kom ka apo. Lani kat kom ka ayom. Ka ba u labu. Na ka benta jongi khamtam kom ki bangen. Kabenta kabalai kabang yoi lembaga ni kejingja kalong ba uji sukres ulong uta ubayayam rengkat lani uji sukres ulong uta ubas ngolem ya kita kejingja lani kita kejing yashem kejengi kamtam ha kipor jong kejing sosi ya thu kaktin kejong blai namar kata langi puli na gini kidkhot kabalai pulai kalai pusan lai pupra habau jisu latep kamtam bau ni u Lazarus ula de ban klan no loong ba ula ut ha ka man sim kadkhot ka balai pusan ko ong ba u jisu ulayam kaniru ka pen i na ban kata ba u ni ublei ulong ublei uba don rekat ba ni ha ka kya ka shan lani ha ki khuslai lani ha ki jing kendu ya ki eryong ki erngit jong ka jing im go jingi ulong ublei uba don rekat ba ni ki par banget kani ka long kabangi naman kata ngimday ban sngo no man sim no lani bangin sngo khuslai lani ban do man sim no henry bangin tip ba uniu blai la ngim la bang yoi da ki khmat ki ba khanja do ki jongi henry uniu long blai ba dor kat ban ngi ha ki khlimat baro jong ka jing em ka jongi kata ka long ka jing shisha ka ba kraw ka ba ngi don yo uniu blai ba dor kat ha ki por baro Namar kata ka Gospel Matthias kalandong ka ba arpo pra kalkhot ka ba arpo ka yathu yaki jagi jingkular ka ba Jesus Christ ukular na ka ki banget uong kumni hakmiru nga lorong kat bat phi hala ka sngi hadu ka ba waino ka perthei uong wat ki khuslai na ka dono tunghet phiau blai tunghet hangaru ya ka jingsuk ka jonga nga ino api ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy Wat ki khuslai lemni wat shepting kani kalong ka kular ka ba Jesus Christ uai na ka bantai ki tugi ba mat iki khuslai jong ka jingim namarkat bangi nang em ha kani ka perthai ngin ha ban ya lingbai ki ne ki jing khuslai ki jing e ki jing ale ki ba ngi dei ban ya lingba kat bangi dang ya shaprang ha ka jing ya ka jongi ban poi sha ka ta thong ya ka ba blai ulabu na kabanta jongi Henry apadeng kita ki ege baro tungin tip namar kata ya kan ka jing shisha bangi don yo new blai yalani yo new Jesus Christ uba long rengkat bangi uba don rengkat bangi ha ki khilimat baro jong ka jing em ka jongi kabanta ka basau ka bang yo i limba kan ka jingja kalong ba u new Jesus Christ ulong uta ka jing mi pat u Jesus Christ ulong ka jing mi pat kadkhot ka ba arpusan kayathu ba Jesus Christ ulong ka jingmi pat hoi la dangi phai na ka tin ki jong blai ru kayathu kumta ha ka city po siki koren ka ba ningkong kadkhot ka ba khatsan ka lenong ka ba khatsan kadkhot ka ba arpho Jesus Christ ulong so ningkong jong ka jingmi pat na ki bayap ha ka ba ublai ula pen mi pat yu
Kipar bangai omdon mano bala ban mipat hadin baki layap. Omdon kinu ki riu krau, omdon kinu ki riu khoj, bat omdon mano ru. Kiba mipat Henry tang uni ubalong ublay u Jesus Christ. Ukun ublay ubaim ubamipat na kibayap. Kani ka benta na markata ka penken mau yang iru kum kibangai. Balangi layap Henry on sa penmipat yang i kat kum ka jingkular jong ka ktin ka jong ublay. Namar u Jesus Christ ulong uta uso ningkong jong ka jingmipat na kibayap. Bakum tay kita kibangai ha uru la kilayap on sa penmipat. Kata kalong bagaktin ka jong blay ka yathu ha ka city ka baningkong Paul sikinong Korin kalno ka bakhatsan kadkhot ka basan puar. Kani ka benta ka penken mau yang i naman kata. Kum ki bangit. Hoi ka penken mau naga benta ki para mansing bakodor baga jingim ka jongi kam kon no tang hadin palayap. Henry ka don ka bom jukut ya ka ba ublay sa ay ka rai. Hang nu ngin syong hakata ki bom jukut. Lah beneng ni hadujok. Kani kalong ka jing penken mau na markata ba kumbau Jesus Christ ulong so ningkong jong ka jing mipat lagi bayam. Kum taru ya kita ki banget hau Jesus Christ on sa penmipat na ki bayap. Hakata ka jing wan arsin ka jong try bat unong penim jong Jesus Christ. Namar kata upol ubalong way na ki syakri ki bakraw jong ublay u apostol. Uong kumni haka shiti shiki Philippi kilanong ka balang ki khot ka bakhat way. Lada kumnu ngan yo kot sya kata ka jing mipat na ki bayap. Kata kalong ka thong ka jong upol. Ba on yo mipat na ki bayap. Ho yuong ru haka shiti baar so Timothy kalanong ka baar ka khot ka bapra. Uong tu yai kan mau yo Jesus Christ u bala pen mipat na ki bayap. Kani kalong ka khubor ka bopol udan ban ai na ka banda jungi iwei pe iwei. Ba mangiru na bar kata khamtom kum ki balangej hau try ban unong pelim jungi Jesus Christ. Ho kini ki balalet kila nanglet. Henry ka tin ka jong blay ka ong on sa penmipat. Ba kum taru kani kalong ka jingkot yangi. Namarkan sa poy ka po ba mangiru ngi ha balet no na kani ka pertay. Henry ai bakat bangi dangem ha kani ka pertay. Ngindon ya kata kathong. Ba mangiru ngin yo ban penmipat. Ha kata ka jingwan arsin ka jong utray ban unong penim jongi Jesus Christ. Kawai pat ka benta ka bakhat do lingban jong kani ka jingjang ka bangi yo i galong bangi don yo ne Jesus Christ ubalong ublay ubayim. Lani Jesus Christ ubalong kata ka jingim. Ubalong kata ka jingim. Ki para banget bat ki para mensim ki bokodo tungin ya puson. Kai gani ka jingim. Kani ka jingim ka de kata ka jingim ka ba ublay wa yangi ya ka banginim. Hakani ka perthai. Namar ublay ulat hau yangi ladangi puli na kitab Genesis kalanong ka baningkong ka khot ka baar fan riu. Ublay ulat hau yangi. Hakadoru ka jong uhi. Bangin yo ban im kum ne ban lej ban wan ban trei ban kata. Ban kamai ban kaji. Ho kumba ka tin ka jong blay ru ko ong ban sunsyar halor ki ye ki baro ye ki ba ublay. Ulat hau ulat penong. Henry kam kut tang kata. Kani ka jingim kam dai tang kata ka bangi layo ban im ban ya hakani ka perthai ban pendep kita ki jing dawa jo kani ka jingim. Henry kani ka jingim ka bau Jisu upen kan mau yangi. Namar mawa ulong kata ka jingim ka pen kan mau yangi namar kata bangi don kamru. Bandon lani banyo ya kata ka jingim ka babam jukut. Kata kalong ka bakham dan kam nalor kani ka jingim ka bangi yo kumni ya ka ban ya ban yeng ban trei ban kata. Ngidan kamru ya kata ka jingim ka babam jukut. Nama klem kani ka jingim bom ka babam jukut kani ka jingim ka bangiem kan long ka jingim ka balenoi. Lani kani ka jingim ka bangiem kan long ka jingim ka ban kun no ha kani ka perthai. Lani ka bangila banong ka jingim ka ban ngin mat ya ka jing kodit ha ka jingim ka jingi ladangi klan no na kani ka perthai. Klem da yo. Ya kani ka jingim ka babam jukut ka bau Jesus Christ uyai terwa araja snem menchwa bat uyai terwaru hadu kani ka klimat ka bambenta. Ka gospel yonis ka nong ka bashipau ka khot ka bashipau.
Uanga ngalawan bakin yo ka jingem. Bakin yo kerhai ya karu. Kani ka jingem ka bau jisu wai ka long kata ka jingem ka bom jukut. Ka bangin mat ya ka jinghun ka jingsuk. Bangin mat ya ka beneng ha kani ka pertai. Walang ya nama ka jingem. Kata kani ka jingem ka bau jisu wai. Uanga ubalong kata ka lenti ba ka jing shisha ba ka jingem de. Kani ka jingem ka ba shisha. Ka jingem ka bom jukut. Ka bangin mat. Ka bangin dangem ba kani ka pertai. Bangin mat ru kamtam. Onda ngila klat no na kani ka pertai. Kani ka long ka benta ka papen kan mau ingi. Habangi don yo Jesus Christ ubalong ka jingim. Ka jingkhot yangi du namar kata ka long bangin mat. Ya kani ka jingim. Ka bau Jesus Christ uai ha ka jingim ka jingi shimet. Ka balong ka jingim ka ba bom jukut. Ka balong ka jingim ka ba shisha. Ong namar kata ka tin ka jong blay. Yones lai khandre bau tau banget. Hau unam jatsu Henry unyo ya ka jingem ka babam cukut. Ka jingem ka babam cukut. Ka tin ka jong blay ka ong syusuru. Uta ubanget ha u unam penrem. Henry uta ubamget. Ula rem lupa. Nabar ba umsyam langet. Ha ka kerteng ukun ublay balakha marway. Ki parbanget kani ka long ka jing shisha. Ba kani ka tin ka jong blay ka yethu. Ba uniu Jesus Christ ulawan ya kaban ya kata ka jingem ka badap kerhai ka balong ka jingem ka babam cikut namar kata kalong ka jingkhot ingi iwei pe iwei bangin ya be ya kali ka thong banyo ya kata ka jingem ka babam cikut ki par bangai kani kalong ka jing shisha ba ka tin ka jong blai ka yethu ling ba kani ka jingja ka belaja lani ka belatho ka tin ka jong blai ha ka gospel yonis ka nong ka bakhat wei ka khot ka ban ningkong ter ka ba penken ma wingi namar kata bangi don ya uniu Jesus Christ ubalong uta ublay ubayo snow ubatip ya kapo jong ka jingya lenti ka jungi ha kani ka perthai lakalong ha ka nuga jingya lenti ubalong ublay ubadon rengkat bangi ubayayam rengkat bangi haki khuslai jong ka jingem ubalong kata ka jingmi pat uban sapenmi pat roi kita ki banget hau ubalong kata ka jingem uban ai kata ka jingem ka bom cukut ya kita ki banget hau kani kalong namar kata ka jingkhot jong ka tin ka jong blay bakum ki banget ngindon namar kata ya kata ka jinget ngindon namar kata ya kata ka jingshania ngindon namar kata ya kata ka jingkerman ngindon namar kata ya kata ka jing scam ha ka jingem ka jingi bangin dia thu hau blay ha ki por baro jong ka jing ka bangin banya ha kani ka prathai komba ki ni ki arngot kameri ka martha ki don ya kata ka jinget Kidon ni kata ka jingkerman baraka bagi mat komta kia thu o Jesus Christ kani kalong ka jingkhot yang iru nama kata kum ki bangin yai pha shu bangin yai kerman hau bangin yai nget hau hadu kata ka sngi ka ba u unwan ban shaw no yangi ti to blain ker khu ni rap yangi limba ki ni ki jing shisha ki bala penken mau na kani ka tin ka jong blai ba kum ki khon ka jong blai ba kat bangin yai lenti hasla jo kani ka pathai langi kan do ya gijing le to ngen tip na markata bangi don yau ni ublay ubadon kat bangi haki por baro jong gijing gijingi bat ubala kularu bandon kat bangi hadu ka bawai no jong gijing gijingi to ublay ngerku naga banta ka burom gajangu amen Kublay shibon pastor ia kato ko kubor ka bapil ay hapadeng jongi nganget kalalong gajing gerku Nakam taki para banget ki jongi baro, bat tu ublay unang kerku ipi pastor, bat ya kajing syakri ke jong pi, hala ke jong kebalang, bat ublay unang kerku, ya kajing syakri ke jong pi nang ni, bat syakamat para banget beid baro, sasin nga ay kublay ya pi, iway piway, nanduk biya shimbenta ha kadi kajing syakri, tu ublay unang ya kerku yangi, bat kumju, ya piru, pinang mat ya ka jingalam ka jong ublay pinang mat ya ka jingdon rengkat ka jong ublay bat ngidwai ya ka jingkerku ka jong ublay ha ka jingim ka jong pi shimet bat kum juru ha gi yeng ki sem ki jong pi te ha ka ni ka por ngila poi sa ka benta ka bangin penwai no ya ka ni ka jingeseng ka jongi para bangit bi baro ha ka ni ka por ngin ya snok tilang ban ruai ka jing ruai ka balai spa kandai pu kandai ka jing ruai ka balai spa kandai pu kandai men sim jonga nang let kilum ki badang sa Kim long kam kim long kam kraw ya kiway balala jing shep ting bat bom nget ki ju pen nget yanga bat ki basa ki long kam kraw ya kiway
ki jing mangi nyerwai bro artli kini ki khot bat hadien jo kani ka jing rwai ngan kerpat sajisin ya I pastor ti khar kongor in pelat yangi da ka jing kerku penwai. Mân xem cho ngàn nàng lên kỳ lùm kỳ bà đan xa kim long kham kim long kham khao ya kỳ way ba la la jeng tiếng bát bom nghe kể chúa bên nghe ya ngam ba ki ba sa ki long kham khao ya ki way ki jing ma ka jo ka bo ca chu các tiên chính im ca chính ai ca chính ru ha u na men barim chính có trong abun ja jeng tuang jong aru ya ka jeng ai na boneng chu nom kim la pendu. Tungin yawai. Agabawai no jongane ka jishakri pelat ablay yangi de jingkir khu ke jome dagabai ba ka jingai ke jong Jesus Christ bo turai ka jingi ke jong blay khwa ba bom jukut lem ba ka jislok ka bathyang ka pentengen ka penshat bo men sim ba khoi kini ke jingkir khu jong kini ki lai we blay to ke nor kat ba kini ki jing shakri ki bengilayo ban pendap leng ba jong kini ka por hoi kini ke jingkir khu kini nor kat la ka jong ka balang ke jome ka ni ke jaka ba ki bangai ki badam ki ba shakri me Hagani ka ribet, hakaleng setelah jagani ka perthai. Nado menta bat hadu hala kertaru. Amen.